Ki perabangaj baro jong gabalang Presbyterian Mauro, ki badon haki ki sam ki jong pi, ki weipat ki perabangaj, ki lok ki jor, kat ki bala ban yesnok tilang bat ngi lamon kapor. Sasisin pat ngi pliang sob hai pi syakane ke jing yeseng jing syakri jing mane ngi oblay, kum gabalang hakane kapor. Ngai kublay pi baro, hakateng ko try but unang prim jingi Jesus Christ. Gidwai bo blay un isnay ban kerku yangi kat bang yeseng lang. Kumta habas dang jongane kaporu ngisdang dag jing duai bo blay un isnay ban kerku ban yalam ban penkentang yangi ngilong kibat Vietnam ban sakrio blay leng ba jongane kapor. Dongin pai so blay hak jing duai dongin duai. Kuk pa jong iba habeneng iwan hajan jeme try nama malong utray ublay badon bor baro ublay badon kabor ban ta ya kabeneng syajrong ya kandau syatbian wadon kabor ban ta wingi kibriu bat ige baro ki badon hasla kene ka partai ki bengila ban yo I ko try lang baki mat briu jongi Nyai ngu me ko try happening kicing yai lenti jongi kum ki bangai ja try mem shemli no ingi wa lengi dei ban ya ja blay leng ba kene ka khlam jog ka snem arpo ko try baba hanrei ka ti blay jame ko try kaptin ngi ko try wa lengi myo she ban ya kyo shka ying jame ban ya seng lang kum ha ke wei pat ki pora blay hanrei ngai ngu me ko try me la pli kene ka lat ke lenti ya blay Mengila ban syakri ban mane me ko try ban yeslok a ko try kum ki parabangaj lang bane ka jok ka bathamai ka jing start ka bathamai ablay habas dang jong na ka por gi duai ko try isnai ban pen kentang yang I wei ko try baro ki badon hang ne bat ki wei ki badon hang no ki ing ki sam jong ki ko try lani ha ki jaka tray hak lanti ya jaki ablay Kibala aman yo sngau, kibala aman yes nok tilang bat ngi laman kapor abang isyakri ngi mane mau blay ba embar badan bor. To pen kentang a try ki do nut ki man sim jongi. Pen kentang a try na kapor ka trong kapor ki jama. Ngi duai blay isnay man yalam ngi dalo jong man sim ba ko jama try. Ngin yo ma da try ka bor man sim ba ko jama ko try. Ban pen syaj bor ngi ko try ko man kapor ka ba ka batan blay. Isnay ban pendap a ko try ki man sim jong ina ka bor man sim ba ko jama ko try. Ngin yo ma ko try ka bor jong ma try lang ba ki por ki ba ki ba ngi shitam ko try. Isnay ko kendalam ko por ki banta baro ki bandai ban pendap ko try kerku ko try kalong ke jing tai men sim na ka banta jong yang mung ki khon ki da sius pa jong ma mengin yo ma ru ko try ke jing kerku blai na ka catching isnay jong ma sngo ko try bangu ji map ki pop na we ki ngi pan ngi dam tangu ji sunang pembi amen ngin ya pteng ke jing sakri na ka por ngin ruai ke ba saus pa Kajing pensoi ka pop batu soitan. Sngau pala shiram bangalalaj im. Lajenjar ka mensim laker kajing tim. Kaya ro ka buram yamete ko try. Shilenter kajing im kadai bangan ai. Maro salti dekat kajing ruai ka basau spa. Nadep kajing ruai ini yo sngau ya kajing pulih nekting joblai bat bantuai. Lang mai paso jingi Reverend London Sim. Bat hadin kejing pulih bat duai. Yang bahaban kerpat, teman san astan sekretari jongi. Teman san one sweat. Ban ai kejing penbana kebedan kam nak benta jong kebalang. Kejing ruai ke bah saus pak. Pelashi junom bangalalaikim lajin jar kamensim lakir kajing tim kaya ro kaburom Yamete ku try, she
terkajing im kadai bangan ai kathem badum tliu bajing ma babunjan Idon hakalenti banga ladeyan jing pen shoy ushoy chan but pop kilawan kamen sim kajonga Itabanyotan Ililep Shankauya Bajar Kilabu Bu pilgrim ungan Bat kamen simundu Inong shon kisyanti tingalang abi ngalat parba uble raborulain lakir kubam jukon Longkata kakti Lada nakakarai Blada nakakti Panskiyat kaburam Dushim hamitra Dupong yakahangta Hari kajing syai Ka phang pedeng jong ka khubor ka bangin sayo asngau shibet kalong uay usaitan kumno ngin job yo bat ka jing puli na ka khtin ka jang ublay hakani ka por kalong ka nongrim jong ka khubor ngin puli nau isaya lenong ka bakhat saw ki de khot shipau hadu khatn riu bat Ezekiel lenong ka ba arpu pra ki de khot khat lai hadu khat pra Isaya lenong ka bakhat saw kita baro kin phaiktin bat kin ong hame meru melakala tlot kumngi melakala seriem kumngi yaka burom jong me lapan hiar shadu jok bat yaka jing riu ki bela jong me yau ksan la siang hapo jong me bat ki ksan ki tap ya me kumno mela hap na beneng ko lor shai ukhun jong ka step kumno la ot no ya me shaka kendo ubala jupendem lin yaki jaj ben riu te mela ong halaka do nut ngan kieu shabeneng ngan kentiu yalaka khet haneng ki klur jong ublay bat ngan shong halor ulum ka jinge seng ha ki bakut phang shatay ngan kieu shalendet kilo o ngan long kum ubah jarong tam penban on sapen hiar yame shadujok shado try jong ka liulong kita ki bayu i yame kin yakmi shan yame kin ya perkhat yame ki da ong dei uniu brio ubala pen kenyo yaga kendau ubala pen ki yaki hima Ezekiel lenong kaba arpupra melalong ha Eden hakakper ublay umau kordor baro ulalong ka jingkup jongme u sardios u topas bat u diamond u beryl u onyx bat u jasper u saphir u emerald bat u carbuncle bat kaksiar ka jingshna yaki kanjari jongme bat yaki tangmuri jongme kala don hame ha kasngi bala penlong yame la tayar yaki melalong u kerub bala sle u baka
bat ngala bu ya me kumta ba me long halor ulum ba khu jong blai melayat sharum shaneng hapadeng ki mau ba me ding melalong janai halak kilenti nadu kata kasngi bala penlong ya me hadu bala shem ya ka jingbom hok hame da ka jingbun ka jing khai jong me kila pendap ya ka pedeng jong me da ka jingle bor bat mela le pop namar kata ngala bread no ya me kum ubasang na ulum jong blai bat ngala penjot ya me ko kerup ubaka na pedeng ki mau ba me ding ka do no jong me kala meng namar ka jing itanat jong me mela pen sniu yala ka jing start na ka daw ka jing pernai jong me ngala bread ya me haka kendau ngala bu ya me khmat kis im bakin shukmi ya me daka jing bun ki jing bom hok jong me haka jing bom hok ka jing khai jong me la le ben sang yala ki jaka kentang namar kata ngala penmi ya ka ding na pedeng jong me kala thang du ya me bat ngala pen kala depay ya me halor ka kendau hakmat kita baro ki bayakmi ya me ngile yo sngau na kaktien ka jong blay tungin ya pendem haga jing duai au blay bok pau jang yu bahabeneng ngi ai ngo ya me bangila poi haga yeng ka bakentang ka jong me om daki met ki jongi henry hakimen sim ki jongi lingba kini ki kor ki bor chongani ka juk ka bamenta bangi aingu eme ko try bangila bani shakri lang ya ka kerteng ka bakhut ke jong me kom ki dekhot jong ka balang presbyterian mauro bat ki wei pat ki para banget ba et bat ki wei pat ki parlok ki bala bani don rengkat bat ngi ha kini ka por bat kumba mela don rengkat bat ngi nadu ka sedang ngi kerpat ba men yai don rengkat bat ngi ru lingba ka de ka jing seng barok away ngi duai ngi kerpat ba men ker khu yang ngi ru da ka jing besana ka htien ka ba im ga jong me ko try ka rat ngi song shar kai habang yo snow shapang u soitan uta u lor shai ubalayat halaga jong ka mon bat ubalele persha ya me ubala shop no nang te na beneng ubala hap hakani ka khendau bat uban sapoi shedujok yarap bakani ka long ka jing maham yang iru bangi nginum le bomsu nyau ya me banginum le sarong persha ya me nre yarap ingi bangin nang ban pendem ya la dia khmat jong me bamela ban long unong ya lam ujongi utrai ujongi usim jaga jing em ge jongi ko trai kan rat ngi wan ban pendem rit ya la dia khmat jong me ngim don ka jing sarong halaga jong ka do no ngim don ka jing le persha ya me nre tang ka jing songo e ka jing bahas bun ka jong me bat ka jing kerpat be men ker khu ker hai ya ki jing em ki jongi ngi duai ngi kerpat men ker khu yang i wei pi wei ki bala ban ni don rengkat hagani ka jing seng ngi duai ngi kerpat men ker khu ye ki dekhot jong ka balang presbyterian mauro ka jongi ker khu ki long yeng ki long sem jogi para banget be et ye ki ba pangi be shitam ngi duai ka jing pen khia ye ki bala mat e ka jing song si bat ka jing do no jong ki ba et ki ba thon ngi kerpat be men pentingen ni ki ye ki ba pangi be shitam ngi kerpat men pen khia ya ki ba mat e ka jing kerdo ngi kerpat be men pendap ye ki jing don kam ki jong ki ngi duai nam tagi para banget ru ki badon ki bai pat ki balang bat ki parlok ru ki balak bani don rengkat bangin ka por angin mat igi jing ker khu gi jong me bat igi jing dor kat ke jong me ko trai ker khu ka ri bat ke jaj ben riu ka jong i barok ko wei ye gari india bat ka perthai ka bayar to pelat ngi ko trai naga ni ka jing e ka bangi de ban ya lingba bat ai hangi ka man sim jong ka jing ye sha bangin la ban yai ne scam what happening in ki jing ten jo to shimti ngi barok ko trai to ma igi pop ki palat kerengkang jing i babon ba to pan thmai gi jing im gi jangi bagin long gi jing im gi pediang na khmat jang me na mari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro haga kerteng ge jong utrai ba unong pen em jing Jesus Christ amen. Ki parngai ki be baro ki badon ki yeng ki sem ki jong phi lam bat ki wei pat
ngi ai kublei pi haka kerteng u Jesu Kris. Kini kilong ki jingpna jong kabalang. Kini kilong ka singi utrai ka khatlai trik u September arhaja arpho. Batkum kabalam ninyo bat pendap artli ki jingeseng. Menam step kumtu hakapor shipho buji ngilayo ika jeseng hapok jengilam jong ka jeseng khna jo kabalang. Hakaba i Miss Fabrica lingdo nong pure ila yo bansam yakaktin ka jong ublay. Bat ngit scam kalalong ka jikir khu ya pi ki parbangay mar khamtam ya pi ki hep ki barit. Hakani ka por pat shibaji kum kabalang ngidon ka jeseng hakaba i pastor jong kabalang i Reverend Lindans Im in sasam yakaktin ka jong ublay. Bat ngiduay ba ublay un don kabat i ha ka jing sam kaktin ka jong ublay. Bat kan long ru ka jikrakum sim ya pi baro ki basngap bat shashkor haki ying kisem ki jong pi. Ki parbangay ki program jong ki jeseng duay ha ki mit singipo ya bat singi utrai kan kut ha mentak singi ka khatlai trik September arhaja arpho kumta nakalyang jong ka office ngilapun kre ya ki program jingseng duai bat insayo ban penpoi shaki ying kisem ki jong pi lingba ki rangba balang bat ki khun samla bat pilaru ban shim ya ki program nakaying jong iba pailostar khajarin iba syong masa hangni haying mani. Hakani ka singi utrai ka banwan kata ka arpho trik u September arhajar arpho kum ka balang ginyo artli ki jingeseng ka jingeseng hakapor shibaje mensingi hapo ka jigilam jong ka balang hakaba i Reverend P. Nyota Administrative Secretary jong ka KJP Assembly in Sam ika khubor kaktin ka ublay. Bat hakapor san baje inyo ika jeseng hapo jong ka jingalam jong ka jeseng kan thai ka balang. Bat i Mrs. Radiancy Ranga in sa ai ika khubor nakaktin ka ublay. Hakani kapor pat inyo no ika khubor na i pastor Reverend Lindans Im. Tu blain kerku ya kena kejing syakri jangi hagani kapor. Kublai shibun itemen besan A1 Sweat ibalong Assistant Secretary jong kabalang kejangi nakabenta gitu ki kentien pediang itemen besan Dr. O Lamare ibalong Chairman jong GSN kejangi ki itemen besan ba e jangi ki dukot committee balang bat ki para bangay ba e baro jong kabalang Presbyterian Mauro ngai kublai api haka kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ ngai kublai ru api ki para bangay ba e ki bana ki wai pat ki balang bat ki parlok ki ba e ki bala ban ye don rengkat bat ngi ha kani ka GSN kapang pedeng jong khubor kumbang alapan benamen ne kalong kani u soitan kumno ngin job ye u bat kanong rim ktien belai kalong naga kitab unong ye thu lupa Isaya kalenong ka bakhat saw ki dukhat shipho hadu khatn riu bat unong ye thu lupa Ezekiel kalenong ka ba arphupra ki dukhat khat lai hadu khat pra Hashua bangin yo sngoy ka khubor naga ktien ka jong blay tongin ye pendem haga jing duai au blay bok pau changi bahabeneng ngi aingu bamela don rengkat bat ngi naduk ba sedang jong ni ka jieseng bat ngi kerpat bamen don rengkat bat ngi mentaru habangi besar naga ktien ka ba im ka jong me ai ba ka snam ka jome ko Jisu ka bami na Kalbari kanlong ka jingka ka jingada halo jangi bagi bor ki but tap jong baman dalele ru kinumla ban job ingi
Ai ka jing pensle umen siam bakho alo jangi bangin krani ka khtin ka ba em da ka jing start ka jong brio henry da ka bor ka banalor ngi ai ngo ba me sngoy ka jing duai ka jangi namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong utrai ba u nong pen em jangi u Jesus Christ. Amen. Ahar po sans nem mensua hakapor bangadang puli hasemneri uway u senior u jangi ubadon haka BD final year ulapan bana hapadeng jangi baon tho thesis shapang jong u soitan ngiler khielut baro ya o bangyong balay ba men tho thesis shapang soitan balay ba men tho shapang blay u kpa u khonu men semba khot ne tho shapang kabeneng ne shapang ka history jang ka balang balay ba men tho shapang soitan utaw senior jangi ong kini ki subject kilong kiba bun kila tho nganga kwa banji de ka subject kaba mju dajit manu ban tho thesis mangaru hakani ka por nga sothu bangala kren shi bun ki sermon shapang ki wei ki pang henre ngampa jukren ka sermon kaba pura shapang soitan bat kumbang ila mentoy daga bapuli kata ka thesis chong tau senior ujangi nganget kabanga don ban kren agani ka por shapang soitan kanyarap ban pensyaya pi ko ki para bangit bait bat ki parlok ki bait shapang du nongshun ubawan ban yale persya yangi larangi tip shapang du nongshun ngin nang kumno ban yadaya lade bat kumno ban job ya o larangi tip shapang ka mission jong nu nongshun ngin nang kumno bania da yala de naki jing pensai bat nagi jing tmu sniu ki jong u kum ki kristan ngidona ka thma man ka sngi kat bangidang im ha ka ne ka perthai ngidei ban tip manu badona ka liang jongi bat manu badona ka liang persya yangi ngidei ban tip manu balong ki parlok ki jongi bat manu balong kinong shun ki jongi kilong ka perthai bat ki jingkwa brai ki jongka ka team youth Sunday ka bangidang shudep banyo sngo kalong ha ka perthai henry jong ka perthai kinong shun ki jongi kilong kani ka met ka baken jado ki briu ki bapen shoyangi kinong shun jongi long ki men sim bamman bat kham tam usoitan uni usoitan ude ujing tau ubashulong hi ubashumi hi ningkong ulong ubabaha henry ulajit yaga jing sniu ulale yaga jing sniu bat ulakelalong ubasniu ubabman ulayele persya ya ublay usoitan umday ubay rengkat kerdan bat ublay namar uday tang ujing tau jong ublay hi umla satya bani tenjuk bor bat ublay kam mentohi ya o baun yelek thma persya ya ublay namar kata usoitan wan bani yelek thma ya ukun ben riu namar bau bishni palat yangi badu kwa ban penpoi yau kun ben riu baro sha ka dujok ding henry ngim day ban syaptien ko ki para bangit bait ngim day ban syaptien ko ki parlok bait namaru blay ula job ya ka thma na ka benta jangi bat kani ka jing job kalaja halor chonga ding pna kalbari min bau Jesus Christ ula yap yapli na ka benta jangi bat ula yu raj ya usoitan bari ki mensim bomman baro usoitan ula rem hagat ma ka baningkong kabala jia ha beneng men bala shop no ya o shagani ka kendau usoitan ula remru hagat ma kabaar kabala ja hakani ka kendau kabala yele dau Jesus Christ halor ka ding na kalbari usoitan umdon jakashu habeneng usoitan umdon jakashu hakani ka kendau kabasa ya u kalong satang kedujok bat ansa penshitom ya u hangta hot ansa penshitom ya usoitan dujok amday mauban penshitom yakibriu
mauhi aladi unsha penshitom ha ublay. Ko ki para bangit bait bat ki parlo ki bait. Pitem ne baga dujok kadai ka jong ublay. Teng-tengi perkhat baga beneng ka ka jong ublay. Ka kendau ka ka jong ubriu. Bat ka dujok ka ka jong soitan. Henry kam long kumta. Ka beneng ka ka jong ublay. Ka pertheiru ka jong ublay. Ka jakayu ka jat jong u. Ka dujok ru ka day ka jong ublay. Ka jaka jing penshitom. Ya usoitan. Bat ya ki ksut ki krei. Kajaka penshitom ru ya ki breu baro ki ba kentat ya ka khubor jing pen em ka jong oblay. Yamanta usoitan padana dujok henre u ya keleng kene ka perthai komu sing ba kerho uat yano baon yo ban ngot teli iwe Petros lenong ka basan ka dekat ka ba pran. Ki ay ki kerteng jong usoitan Sekaraya laila nong gadakot kabaar unong yele persya adversary. Matthias si Paulo nong gadakot kabaar busan Beelzebul ublay joginong Philistia bat kinong kanan. Yonis prala nong gadakot kabasaw busaw nong syokno murderer ubalamler badukpa jongki jinglamler. Iway Petros lenong kabasan gadakot kabapra unong yale devil kumusing bakerho. Jing penpau khat arle nong gadakot kabakandai u yak jakor dragon but u besentemen old serpent u ksut devil but u soitan accuser. Jing penpau khat arle nong gadakot kabashipau unong mudoi accuser. Kini kilong ki kerteng jong usoitan bat ki tau ya ka jinglong ka jong u persya yangi ukon benriu. Nang no uwan uni usoitan ngila de pule menne na unong yo thu lupa Isaya kalenong ka bakhat saw ki de khot shipau hadu khat riu. U soitan u de balahap nang te nabneng. Hakaway ka level u Isaya ukren sapang us jaga Babylon ubala sya penjat hiau namar ka jing baman bat ka jing sarang ka jong u. Henry hakaway pat ka level kabakham halor u Isaya u ay ya ka jing ring dur ya uta u lor syai. Ka jing batay ha ka longren yang jong us ka Babylon ya uni u Lucifer u lor syai. U Lucifer aktin pareng u de Luciferos hagatan rai Latin light bringer u nongwara ega jing shai u de angel hang te habneng. Lur shai Lucifer Luciferos kawan nagatan rai Hebrew Helel kabamut u bateng shan shining one laniu klor step morning star. Namar kata bon ki translation jangka Bible aktin pareng ki tho ru star of the morning lani morning star. Kala jayu yaw ni ulor syai kat kamu Isaya lenong kabakhat saw ula hap na beneng kadakot kabakhat ar. Ula sya otno syaga kendau kadakot kabakhat ar. Ula sya penhiar syadu dujok. Ngamut banong sa sya penhiar syadu dujok kadakot kabakhat san. Sa sya penhap hadu try kaliulong kadakot kabakhat san. Du ialah kaburam hadujok kadakot kabakhat way. Sya pensitom hakiksan kadakot kabakhat way. Kiksan kin siang hapo jong u bat kiksan kin tap halor jong u. Balay bala pensitom yau Lucifer hadu katne namar kisan teligi jingle baman jong u. Ula ongan kiu syabeneng kadakot kabakhat lai. Kani-kani jingkwa kerdan ke jong u bani rengkat baru belai. Ngan kentiu ialah ka ket halor ki klur jong u belai. Kadakot kabakhat lai. Kani-kani jingkwa jingsen syar ke jong u halor ki para angel hang tea beneng. Ukwa eka ket hang tea beneng. Ngan syong halor ulum ke jingeseng kadakot kabakhat lai. Ukwa banlong belai ialah de.
ngan kieu shalendet kilo o kadakot kabakat sao kani ke jingkwa buram ke jong u tangu Jisu banwan hakilo o sun beneng uni Lucifer ukwa ban pau halor kilo o sun beneng ngan long kumu bahajrong tam kadakot kabakat sao ukwa ban penirengkat kerdan yalade badu blay kita baro kijing long meng ki jong u soitan ki pen pau ya ka jing sarong ka do no jong u ka jing long sarong keret bat ka jing long hangamai ka bahadu kata-kata balade ban shop no yu nang te na beneng hakndo barakawai ka sngi unsapoi shadujok namar kata ka popten rai jong u Luciferos u Lucifer u Lorshai ka day ka jing sarong. Now Ezekiel nong ka arpu pra kid khat khat lai do khat pra pat ngi puli shapang tau jing tau ba itanat ubala kelameng bat ubala shop no shakani ka kendo ngila de puli menne Ezekiel nong arpu pra hakawai ka level Ezekiel ukren shpang usim jaga Tyros uban sa sya penjot namar ka jing sarong ka jong u Henry hakadur bat ka longren yeng ka jong sim jong ka Tyros ngiyu i ya ka renyeng renyot jong u soitan kamon ude ubriu uba syongsut ude ubriu ubala dap daga ni ka jinglong bomman bat namar kata haka level ka bak hamhalor kalong ka jingring duru syapang jong u soitan ngi puli baulong ujing tau ba itanat ubadon hapadeng ka kper Eden kadakot ka ba kat lai teng-tengi perkhat bau soitan ude uba sniu brio uba sniu dur re haka ba meningkong ulong bo habrio bad uba itanat ubadon haka kper Eden bat naganingi song thuru ba umde uba shumi hikum to henre ulong ujing tau jong ublay ulong u kerop uba hakmat hapadeng ki angel u kerop ubaka kidkhat khat sao bat khat riu ubala thau janai henre ubala jit ban lepop kadkhat ka khat san ubriu la thau janai hagadur bat ka jing sriem ya ublay henre ubriu u jit ban lepop ka jing snowmeng namar ka jing bhabriu itanat kaladon hauta u Lucifer u Lorshai ngi pule hagadkhat ka khat nyeu namar ulong betebet hakikam angel hangte beneng ulas ngau sarong baulayo jingero nagi para angel namar kata ula kelas niu ula lepop bat ula sya bread no nang te na beneng kadakhat ka khat riu ula pelong sang ya ka jaka kentang ula sya penhiar kerdan syaga kendau kadakhat ka khat pra bat kumbala ong menne un sapoi shadujok hakabakut ngi pule syo naga testament ka batmai syapang uniu soitan sngap para bangit bait sngap parlok bait naga shithi ujuda kadakhat ka banriu ujuda umdon lenong tangkawe hi ka lenong kadakhat ka banriu ki angel ki balaya hap lang baru Lucifer ki la kelong ki kelalong ki ksoi ki krei nang no ki wan ki ksoi ki krei ki de bala hap nang te na beneng ki bala but ya uniu Lucifer jing pen Paul nang ka bakhat ar ki dekhat lai hadu khat ar kaladon ka thma ki jaka beneng hapadeng ki angel babha bat ki angel bamman ki la job ki angel ki babha bat la shop no shakando ya ki angel bamman naga dekhat ka basaw ngi puli kumno ba shibenta na ka balai chong ki angel na beneng ki la bot yo soitan kat no kordit bana pedeng kita ki spa ki hajar ki po hajar ki million ki spa million ki angel habeneng shibenta na kabalai ki la bot yo Lucifer bat la shop lang ki shakani ka kendo bat kini kum bangalaong ki de kita ki ksoi ki krei ki badap egeni ka perthai judal ka dekhat ka banriu kay tho spangki angel ki bamshim ri ala ka jong ka buram bat kila hap no nabeneng syaka badum tiliu ki angel kim shim ri ka buram pitep ne hateng ukun benriu ru umria ka buram nakatagadaw usha aga jing pensitam bat la bread yaki syaka abisos
kabadai ka liu long baklem trai jing pan pau len nong ka khandai ki khot i we he do lai kum tung ile sngo chapang u soitan bat chapang ki ksoi ki krei ki nong bot ki jong u ke ka mission jong soitan ke ka mission jong ki ksoi ki don agane ka perthai u soitan u don agane ka perthai ban penjat ya u khon ban reu ula persang ban yale ya blai om shimla menta kabau kwa kalong ban penjat ya u khon ban reu Yonis lenong ke besipau ke dekat ke besipau unong to wan rei tang baun yo to bat baun yo penyap bat baun yo penjat de kiksoi ki bisni yo khon ban reu namar habau khon ban reu ula le pop ublei ula thaulat ban pelaj im ye u daga pha yo khon bala khamar we u Jesus Christ ban yap yapli nagabanta jongi halor ka ding phnakal bari Henry habau soitan bat ki angel bamman kila hap ublei shim khalle pat yaki Henry ula kentai bom jukut yaki bakin shashitam hagata du jog ding Hebrew lenong ga baar ka khot ka bakhan reu u Jesu penim yaki breu om yaki angel bon ki breu hagini gisngi ki shep tieng yaga jingwan jong tomrat klau ki ong in le kumno undawan utaw mrat klau bat ka shamp ka jo riu spa riu po riu en rengan ya thu ye phi u soitan ula don lupa gani ka pertaimenta umrat klau lele u dei tang u atiar jong u en rei balei pin perkhat khuslai ko ki para bangai ba e yau taw mrat klau lara phi dei ki bala it ala di ho Jesus Christ ko mutrai baru nong pen em Namar syuabun wan umrat klau hagani ka pertai la rong no yangi dau trai Jisu syatei syabeneng u Jisu wan syauno yala ka jong ka balang ka balong kanong lit kurim haswa ba un sya bau tau umrat klau un wan ban pensitom halor jongani ka pertai namar kata ka jingmut jong pibat ka jingmut jonga kalong ban ya le persya yau nu soitan bat yaki buit pon ki buit pa jong o ban penshoi bat ban yalam bakla yangi ngiyo sngo gi ji kai bakla chong ne juk menta kabawan nari shaina kabala yalam bakla yashibun ki badang samla kat hadu baki balang baptis anagalan kilade ban penmi ya kajing maham bagi khon samla ki de ban husiar yalade yakini gi ji kai bakla kibawan nari shaina kine baro kilong ki jing trai jong soitan ban yalam bakla ban penshoi yau khon ban reu balai mo bau soitan u yo ban le don bor hadu kat ne halor kane ka perthai habau bleula a yangi u khon ban reu yakane ka perthai balai pat bau nu soitan ula ban le don bor hadu kat ne kadaw para bangai bait kalong bau khon ban reu nadu ukpatamen bat ka commitment jongi kila kongo yau soitan kila ha baga jing penshoi bar ka perthai borok ko wairu kala ha baga pop na ka jing long usordar baru nong sensar halor kene ka perthai u breu u lakla long umrau jang ka pop baru lakla long ba sha penshoi hau soitan dai namar kata bau soitan u yo le don bor hadu kat ne pitip nem ka khtin ka jong blai ka khot yu soitan u blai chong ne ka perthai ar korin saulon nong ka khot ka basaw ka khtin u blai ka khot yu soitan us im chong ne ka perthai yo onis lenong ka bakhat ar ka khot lai puwei bat khat saulon nong ka khot ka balai po us im ka jing sin shar ka sun ephesos lenong ka ba ar ka khot ka ba ar nadu ka jing hap no jo khun bin riu ha ka pop ha ka per eden u soitan ula long nong sensar halor ke jongani ka perthai ke ikhtiar ka jo kam dei ka bau bleula ai henre ka dei ka bula kni kentet ka bula tu no khun ban riu man ka por bangi ha baga jing penshoi kalong kum bangi ko ngu yu soitan bat bangi nang pendem yala di shu shu ha ka jing yalam bomman jong u henre man ka por bangi yale persai ka jing penshoi kalong kumbangi job tmayo soitan bat bangi kni no ya kata ka bor ka jong u
Hakapor bau Jisu ula sya pensoi ha kariklau rikenja. U Jisu ula yang baniale persya yau syaitan. Bat ula job ya kita gilai teli gijing pensoi baraka jing job ka jong Jisu ula keni ya kata ka bor na u syaitan. Badu pen iyangi ka nuksa bat ka nong muna kumnongin ki nong job halor jong syaitan. Bat kumbau Jisu ula ka jing ha ka ni ka pertai ha ka jing job halor ka pop ha ka jing job halor syaitan. Ngiru ngila ban pertu bod yu Jisu ban ka jing ha ka jing job halor ka jing pensoi ha ka jing job halor ka pop ha ka jing job halor u syaitan. Ka jing job ka kraudu ka jong Jisu kalong halor jong ka ding na Kalbari badu Jisu terwa ya kani ka ju ka bor happy bat hanga ko ki para bangai bait ngilayo ngawing ni ka jing ong bun sin jong new real crowd jong blay u AW toza u boong ba ka jing Kristan kam day ka madan yele kai Henry ka de ka madan yele tma ngidon ka tma man kasngi ban hilaban job hagani katma persayu syaitan da ka bor ka bau blayun ayangi kasti ka benengkong uyoknis kalenong ka basaw ka dekot ka basaw kan mau ba iwe yoknis saw mapi pilong na ublay ko kon hep ti pila job thiaw ya kita na baulong uba kham kraw ba hapi ban yaw ba haka pertay kan mau u Jisu ba hapi u kham kraw mo o ban yaw tau syaitan ubadon agani ka perthai ban ngakwa ban yathu ya phiro bau syaitan umdei ubadon bor hadu kata baun yale bat yale yu khun ban reu hakawai kasngi ka bor jong syaitan an pen bat an sabret yu hakata ka lawar ka ding ha ka bakut u syaitan bat ki ksoi ki krei baro kin poisha dujok nakasithi u Juda katuk bangala pule menne bonsin kadakot ka banriu nang tangi puliru ka kitab jing penpau kalonong ka ba arpau kadakot ka besipau snap kaniga yathu ka bakut jong syaitan arpau shipau jing penpau ti yaw tau syaitan u bersyukur yaki labretken syakata ka pung ka ding baru kendok ha ka baki donru utau merat klau bat utau nong yathu lupa balam ler baan pen kordit yaki mensngi bat menmet syaki bamjukut ki bamjukut kabeneng galong bamjukut ublay ulong bamjukut mangingin long bamjukut lembat u hangta beneng u syaitan ruhoy ulong bamjukut lembat u merat klau ujong kata ka syap nrus pa nrupun reu lembat kita ki babut yaki bamjukut haka jing kordit chong kadujok. Namar kata ngimday ban syapting, henrengi di ban yale persya yaw syaitan, ngidi ban yait baru nong job, omday baru ta, ubala sya job, ngidi ban yait baru Jisu Kris, ombangin sya, haka jing pansyoy jong syaitan. Kastiu Jacob kalau nong basaw kadakot kabanyaw, namar kata to dapen kok ngu yala di hau blay. Henry to yale persya yaw syaitan. Tehun pet yap no naphi. Kaktiin u blay ko ong. To yale persya yaw syaitan. Tehun pet yap no naphi. Nang ta jing pen Paulo nang kabakhat ar kadakot kabakhat way. Henry kila job no maki ya u. Namar kata ka snam chow tau khun lang brot. Bat namar kata kaktiin ka jing pla chongki. Kasnam jauh kun lang brot. Kabalami halor ka ding na Kalbari. Don ka bor batray pla. Hakasnam ka jauh kun lang brot. Bat ka degata ka baay ka jing job yengi. Bat ka kaktiin ka jing pla. Nagata ka daw pla bet ya ka jing job. Daga rimiang sentur jong pi. Nyet hala ka jong ka donut. Bapilong ki nong job ling bau Kris. Bat pinla ban job yaki butap bat yaki jing pensyoy jong syaitan kaddo tokup yaka atyar ka jong blay ya kabangin puli bat ya kabapila ju puli rubonsin Ephesus lenong kaban rio kidekot shipau hadu kat pra upol ubatay yaki nong Ephesus
Kasinong Ephesus kabamani yeshibon ki belay tao. Kasinong Ephesus hagabaga don ka jingle bertong. Upol uong tokup ya ka atiar ka jong ublay. Uong panpo ya ka sengkai da ka jing shisha. Ephesus henriyo katsao. King ya ka jing da shadem ka hok. Kadakot ka ba katsao. Pong juti halaki kejat. Da ka jing lakloy ka gospel ka jing suk. Kadakot ka ba katsan. Shimi ka sti jong ka jing ngay. Da ka ba pila ban penlip ya ki sum ba me ding jong bomman. Shimi ka jing dakhli jong ka jing penim. Bat ya ka watlam jong umensim. Kabalong ka ktien ka jong ublay. Ka ktien ka jong ublay ngin yay puli ya ka. Namar ka don ka bor haka. Bat duway halaga sngi ha ki jing duway. Bat ki jing kerpat ha umensim. Ki breu ki ban job yu saitan. Kiri ki breu ki bayay duway. Ki bayay dem ko siu. Ki bayay asad. Bat ki bayay kerpat akmat jong ublay. Ngingin longkum kita gibreo para bangay bait. Na marlangit ti bau saitan, ulong ba don bor, badu ba le don bor halor kani ka pertay. Ukham don bor u Jesu Kristu jongi, utray jongi try, usim jongi sim. Ngilong ki nong bu jong u, ngin long ki nong job lembat u. Ublen ker khui ngi baro, na ka benta ka buram jong ublay. Amen. Ngini duay. Ublay buk pahaw chang ibabaneng. Kanongi ay ngu yame nagabenta ka jing don jame lembat ngi. Haka ni ka por. Lingba ka jing aslok na khatin ka ba im ka jame. Ay baga ni ka khubor. Kan penslur kan pensengan ngi. Bala ngi don apeng ki jing pensoy. Bara apeng ki jing kay bakla. Bara apeng ki jing tur jong soitan. Ngila ban job lingba u Jesu Christ ba utray. To shimti ingi ko try kan rat. Ay baga snam jame Jesu. Kan long ka jing ka ingi. Ay baga jing pensle uman se makhod kan long halod syangi. Ngi ay ngo ba may sngoy ki jing duway ki jangi. Yakini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang. Haga kerteng ka jang utray. Bat unong penim jangi u Jesus Christ. Amen. Ila apoy sa kapor beniban penuai no ia kejing seng kejing sikni blay laman kapor. Ni aingu yo blay na makajing alam jo na do bastang do bawai jo na kapor. To blay kur khuingi amang isngap ka kubor ka tin jo u. Blay ni ser ban kur khuingi nam tak ai baro na pendap laman kapor. Ni pen pau jo so brom ni pastor ibala wanra ing kubor kebapan kan mawingi ban hikaya ngi sapang wai soitan. Bat kilahat kelenti mengila ban job yo soitan habang iem hasla kena keperthai lang bo try ban nong pim ngi Jesus Christ. To blay nang kerkhui pi pastor nang la ban chakri yo blay haki si ki por ki ban nang wanru. Bat ka bawai no ngi stok tilang ban roi ki roi ka ba saus pa saupo. Ki roi ka ba saus pa saupo. To lam yang a halenti hun ha podeng ki jing ban shoy bun. Hapor ke jenjar bat jingma mensim babha yalam yanga baro saut li dekhot jingruai ke ba saus pa saupo. Tulam yang ahalen tihun apu deng ki jing pen shoy bun apur ka jinjar bat jing ma ben sim babayalam yang yalam tu yalam mensimbabha yalam tu yalam mensimbabha yalam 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 yang asyaying ipa aklau basyur ke engasyong iso jong ka jing yap kilong
Alenti kuj babet babha Shari jong mi yalam yanga Yalam Tu yalam men simbabha Yalam Tu yalam men simbabha Yalam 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 Yang asyaying ipa Usoy tan pombat kajing klon Ikwaban ring syakaban jon Balaki stad yang aban pa Halenti hong yalam yanga Yalam Tu yalam mensimbabha Yalam Tu yalam mensimbabha Yalam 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 Yang asyaying ipa Ngalong upelrim bajingai Naing ipabat ngalaswai Ngabe syaying jong mikupa Labun basyun yalam yanga Yalam Tu yalam mensimbabha Yalam Tu yalam mensimbabha Yalam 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 Yang asyaying ipa Dong in the way. Kokpa jangi baha beneng. Ni ai ngoi me ko try nama me yalam yang i ko try me don rekat bat ngi nudo basdang jogane ke por. Lang bagai ke barok bela ban pendap atrai ngi duai ngi kepat. Isnai ban pediang ki ko try badu ban tek jengger ko blai a ko try hapdeng jangi kum ki khun gi plasus pa choma. Isnai ko kan rat kham tam yo sngo yo ka khubor ka tin choma long mi pasor shagri ba ko jom. Isnai a ko try ban long lem rekat bat ngi ko try kum ki khun ki choma ko try habang isha skor ka khubor ka tin choma. Ila ban job kain ko try ki boru soitan bat ka pop. Da ka boru try bat unong prim ngi Jesus Christ. Isra yang ilang baro ke biyo sngo ke biyo sno tilang ya kane ka jing shakri la man ka por. Ke biyo sngo biyo snap ya ka khobor ka tin joma. In yo mat in yo diang a try ya ka jing ka khoblai joma. Ha ka sigi por ki em jongi. Sngo ko try bangu jing ma ki pop. Nabe kinengi pan mangi dem tengo Jesus nong panimbit. Matura aduk singai ka badap yang dap kar hayu try nong panim Jesus Christ. Kajing ba ka bamayan ka ba phala ka jom blok pa na bam jukut. Lem ru slabat yang kajing pachai bor jing thau thomai do man sim ba khoj. Hoi kini kajing khu la way blai ka chong sa ba ngi kom ki khon ki chong ma blai. Kin chong sa ru bat ki way pat ki parmai jing sau dong ka pathai ki ba dem ba chakrio blai. Mentas cata bom jukut ru. Amen.